Ki para bangeit ba ïeit baroh, ha kane ka por sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka program ka jong ngi, Shipor bad U Nongpynim. Para bangeit, nga khot ïa phi bad ïa ngi lang iwei pa iwei, wat lada ngi don ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, ba ngi ngin ïoh ïa ka ban ïa puson, ban ïa ai ïa kane ka por ha kaba ma ngi ngin shakri ïa U Blei, bad ba ngi ngin shahshkor ruh aïu U Blei u don ban kren ïa ngi ha kum kane ka por. Ki para bangeit bad ki paralok baroh, kane ka taïew kaba la leit noh, kine ki khyndiat sngi kiba ngi la dei ban ïaid lyngba, ki la long ki sngi kiba la pynkhuslai, bad kiba la pynnoh mynsiem, bad kiba la pynlyngngoh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong ngi, bad khamtam eh ha kaba ngi ïohi ba kane ka khlam ka la poi ha kane ka jylla ka jong ngi. Hooid, ka long ka por kaba eh, ka por kaba pynkhuslai ïa ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi. Hynrei ha kum kane ka por nga khot ïa ngi lang iwei pa iwei, wat lada ngi don ha la ki jong ki ïing ki sem ki jong ngi, hynrei ba ma ngi ngin ïoh ïa ka ban puson khyndiat, ba ngin shong ha ki kjat ki jong U Kynrad u jong ngi, bad ba ngi plie ki dohnud ki mynsiem ki jong ngi, ba U Blei un kren ïa ngi lyngba jong kane ka por. Te shuwa ba ngi ngin ïoh ban ïaid shakhmat, to ngin pyndem ha ki jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne ko Trai ngi dem ha ki sla kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Trai Jisu ba ïeit, ha kane ka por ngi wan ban aiti, ko Trai, ïa kane ka program ka jong ngi ïa ki nongïashim bynta baroh ha ki ksangti kiba don bor ki jong me. Trai Jisu ba ïeit, ba men pyndonkam ïa ki na ka bynta la ka jong ka kyrteng ka jong me bad ka burom ka jong me. Trai Jisu ba ïeit, ngi duwai namar kata ïa kaba men pynmad ha ngi ïa ka bor ka jingdon ryngkat ka jong me lyngba jong kane ka por, ko Kynrad, ha kaba ma ngi ngi wan ban shong ha ki sla kjat ki jong me, ko Trai Jisu ba ïeit, bad ngi da duwai ba me men kren ïa ngi lyngba jong kane ka por. Trai, sa shisien nga aiti ïa kane ka program hi baroh kawei ha ki ksangti kiba don bor ki jong me. Map, A Blei, ki pop ki lait ki let baroh kiba me shem ha ka jingim ka jong ngi. Naba kine ngi pan bad ngi dem ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Amen. Ki para bangeit ba ïeit, kane ka por ngin sa ïoh ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei. Nangta ngin sa ïoh ruh ban ïa puson ïa ka ktien ka jong U Blei. Bad hooid ngin sa ïohsngew ruh ïa kawei ka jingrwai kaba kyrpang kaba ngin sa ïoh lyngba jong kane ka por. Nga ngeit skhem ba U Blei un ïarap ïa ngi, un kyrshan ïa ngi ha kaba ma ngi ngi ïadon kumne ha kaban shakri ïa u, un ai bor ïa ngi ba ma ngi ngin mad ïa ka jingdon ryngkat ka jong u. Ka ktien ka jong U Blei ka ong: Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga, bad balei pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. To ngin kyrmen ha U Blei, ngin buh ïa kata ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Blei. Bad da kata ka jingkyrmen ngin ïaid ïa kane ka program ba U Blei un pynmad ha ngi ïa ka bor kaba phylla ka jong u. Bad ha kane ka por ngin ïohsngew ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad ka jingduwai. Shuwa ba ngin ïaleit lang ha U Blei ha ka jingduwai, to ngin ïa shahshkor katto katne na ka ktien ka jong u, kaba ngi lah ban shem na ka Jingrwai Salm kaba 34, ka dkhot kaba 17 bad 18. Kumjuh ruh na ka Jingrwai Salm kaba 62, ka dkhot kaba 5 haduh 8, bad na ka shithi kaba nyngkong u Petros, ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 6 bad ba 7. Ki ktien kiba ong kumne: Kiba hok ki la kang, bad U Trai u la ïohsngew, bad u la pyllait ïa ki na ki jingjynjar jong ki baroh. U Trai u long hajan kita kiba la pait dohnud, bad u pynim ïa kat kiba sngewsih ka mynsiem. Ko mynsiem jong nga, to ap kyrmen tang ha U Blei, namar ka jingkhmih lynti jong nga ka long na u. Tang ma u uba long u mawsiang jong nga bad ka jingpynim jong nga. U long ka kut bajrong jong nga, un ym pynkhih ïa nga. Bad U Blei u long ka jingpynim jong nga bad ka burom jong nga. U mawsiang ka bor jong nga bad ka jaka rieh jong nga ki long ha U Blei. To shaniah ha u ha ki por baroh. Phi ki paidbah, to theh noh ïa la ka dohnud ha khmat jong u. U Blei u long ka jaka rieh ïa ngi. To phin pynrit ïa lade namar kata hapoh ka kti bakhraw bor ka jong U Blei, ba un ïoh pynkhraw ïa phi ha ka ïa ba bit, da kaba bret halor jong u ïa ka jingkhuslai jong phi baroh, naba u sumar suker ma u shaphang jong phi. Te ngi la shah shkor na ka ktien ka jong U Blei, to ngin ïa pyndem lang ha ka jingduwai. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ngi ainguh ïa me ko Trai sa shisien pat namar ka jingïeit ka jingisynei ka jong me, ïa kaba me nang ai ïa ngi kane ka lad bad kane ka por ko Trai ba ïeit, ïa kaba ngin ïoh pat ban shakri ïa me ha kane ka rukom ko Trai, ban mane ban pynhun burom ïa ka kyrteng ka jong me. Ngi ainguh ko Trai ïa kaba me nang ai ïa ngi kane ka lad ba ngin nang ïoh ko Pa ban pule ka ktien ka jong me ko Trai. Ka ktien kaba im ka jong me ko Trai ba ïeit. Ngin nang ïoh ka lad ko Trai ban bat ïa ka ktien ka jong me ha ki kti ki jong ngi, ban buh ha ki ïing ki sem ki jong ngi ko Trai ba ïeit. Ngi sngewnguh namar kata ko Trai. Khamtam ïa ka ktien ka jong me ko Pa, ïa kaba me ïai pynkynmaw ïa ngi na ka por sha ka por ko Trai ba ïeit. Ïa ka jingïeit ba ka jong me ko Trai. Bad ba kumno ko Trai ba ïeit, ba ngin aiti ïa lade tang ha me ko Trai, uba long uta u nongïarap, u nongsumar, u nongsuker jong ngi ko Trai. Kumta ko Pa ngi wan ha khmat ka jong me ha kane ka por ko Trai, da ka mynsiem ka jingsngewkhia ko Trai ba ïeit, ban bret lut ïa kine ki jingkit kiba khia ki jong ngi ko Pa, kine ki jingtieng, ki jingsyier, ki jingsngeit baroh ko Pa, kiba ngi la mad khamtam eh ha kane ka taïew, kine ki sngi mynta ko Pa ba ïeit, kaba wan jia kine ki jingpang ko Trai ba ïeit. Kumta ko Pa ngi buh kti ko Trai ba ïeit, ki ksang ki blei kiba don bor ki jong me ko Trai, ïa kaba men isynei lem ko Pa ba ïeit na ka bynta ka jong ngi. Kynmaw namar ka ïing ka jong i Doktor Sayu ruh kumjuh ko Pa, ki bahaïing bahasem ki jong i baroh ko Trai. Men kyrshan bor ma me ko Trai. Men pyntngen ma me ïa ki ko Trai. To ai ba u Mynsiem u jong me un don ryngkat ha ka ïing ka sem ka jong ki. Ba da lei lei ko Pa kin ym duh jingkyrmen ko Trai kum ha kane ka por. Hynrei kin phai tang sha me uba long u nongïarap u jong ngi. Kumta ko Pa ngi kynmaw ruh na ka bynta ka Bethany Hospital ko Trai. Bad ïa baroh ki doctors, ki nurse, ki staff, bad baroh ko Pa kiba don bynta ko Trai, bad baroh kiba la ïarung ïamih ko Trai. Da ka long ka mon ka jong me to kner ko Pa ïa ka kti jingisynei ka jong me kaba men pyllait ïa ki baroh ko Trai ba ïeit na kane ka jingpang. Ngi duwai ko Pa ba ïeit ïa u Mynsiem u jong me ko Trai, ïa kaba sa shisien ko Pa ba ïeit un wan ko Trai ki longïing longsem ki jong ngi, ha ki dohnud ki jong ngi ko Trai. U ding u Mynsiem u jong me ban ïai pynkhih biang ïa ngi sa shisien ko Pa ba ïeit. Ba ngin sngewthuh to Trai ka jingïeit ka jong me. Ba ngin sngewthuh ko Pa kumno ba ngin nang ban ainguh ïa me ko Trai, ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me, bad khamtam ïa ko Trai ba ïeit, ban aiti ïa lade sha me ko Pa ba ïeit. Ngi duwai namar kata ko Trai ka jingpynkhiah ka jong me ïa ka ri ka jaitbynriew ka jong ngi, bad ïa ka satlak ka pyrthei pyllun ko Trai ba ïeit. Ba mynta men ker men isynei ko Trai ba ïeit. Men kner lem ïa ka kti ka jingisynei, kner lem ïa ka kti ka jingpynkhiah ka jong me ko Pa ha kane ka ri ka jong ngi. To isynei ban shimti kane ka por ko Pa, bad kumjuh ruh ïa u nongkren ïa i pastor ko Pa ba ïeit. Men pynsum pynsleh da u Mynsiem u jong me. Namar ka khubor ka jong i ko Pa kan long kata ka khubor jong ka jingpynkhiah, ka khubor jong ka jingai mynsiem, bad ka khubor jong ka jingai jingkyrmen na ka bynta jong ngi baroh. Shimti kane ka por kaba dang sah ko Pa. Namar kine baroh ngi pan ha ka kyrteng ka jong u Jisu Khrist ba diengphna. Amen. U Blei un kyrkhu ïa ngi ïa ka jingshah shkor ka jong ngi, ïa ka jingpule na ka ktien ka jong U Blei bad kumjuh ruh ïa ki jingduwai. Ha kane ka por ngin poi sha kawei pat ka bynta, bad kata ka long ïa kaba ngin ïa shah shkor ïa ka jingïasyllok na ka ktien ka jong U Blei. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ha kane ka por nga kwah ban ïalam ïa ki jingmut jingpyrkhat ki jong ngi sha kane ka Salm ka Salm kaba 42. Ki para bangeit, ka Salm kaba 42, bad ngin ïa peit ïa kane ka Salm. Hooid, nga kwah ban pule ïa phi ïa kane ka dkhot kaba 11. Kane ka dkhot kaba 11 ka ong kumne: Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga, bad balei ba pha la pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. Ngan pule biang sa shisien. Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga, bad balei ba pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. Ki para bangeit ba ïeit baroh, kine ki khyndiat sngi kiba la leit noh shadien jong ngi, ki la long ki sngi kiba pynnoh mynsiem ïa ngi. Ki la long ki sngi kiba pyndiaw ïa ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi, ki jingpynmut jingpyrkhat ki jong ngi. Ki long ki sngi kiba ngi sngew kumba ngi ïaid shisha ïa kita ki jingeh bad kita ki jingïaleh. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ha kum kane ka por kaba ma ngi ngi ïakynduh ïa kine ki jingeh, ha kum kane ka por kaba ma ngi ngi mad ïa kane ka khlam kaba la wan haduh kane ka jylla ka jong ngi, bad ha kum kane ka por kaba ma ngi ngi don hapdeng jong ka jingsngew noh mynsiem, nga kwah ban khot ïa phi ba ngin ïa puson lang ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga, bad balei ba pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. Ngin ïa peit ïa kane ka Salm kaba 42. Para bangeit ba ïeit baroh, kane ka Salm kaba 42 ka dei ka jingrwai, ka dei ka jingïam ka jong u nongrwai, u nongrwai uba la shah pynjngai noh na ka jaka kaba ma u u don. Bad ynda haba u la jngai noh na kata ka jaka kaba ma u don, ka lah ban long dei namar ba u don hapdeng jong ka jingshah ring mraw, lane ka lah ban long ka dei u don hapdeng jong ka jingshah pynryngkang par. Bad haba u don sha jngai, kawei kaba ma u u da sngewsih eh ka long ba la pynjngai ïa u na ka ïing ka jong U Blei. La pynjngai noh ïa u na ka ïing ka jong U Blei kaba u ïeit ban kiew bad ban shakri. Namar kata kane ka Salm ka ïathuh ïa ngi ïa kata ka jingsngew ka jong u, ïa ka feeling ka jong u, ïa kata ka jingsngew, kata ka feeling ka jong uta u briew uba la shah pynjngai noh na ka jaka kaba u ju mlien lane u ju leit ban mane ïa U Blei. Para bangeit, la pynjngai ïa u na ka ïing ka jong U Blei. Para bangeit ba ïeit baroh, kata ka dei kawei, bad nangta, bad ha kajuh ka por, ka dei ka sur kaba mih na u briew uba riewblei. Ka dei ka sur kaba mih lane ka jingrwai kaba mih na ka sur ka jong u briew uba riewblei ha ka por kaba u don hapdeng jong ki jingeh bad ki jingïaleh. Para bangeit ba ïeit baroh, u nongrwai Salm ha kane ka por, kumba nga la ong ïa phi, u don jngai na la ka jaka ri ka jong u. Bad nangta ha kata ka jingdon ka jong u jngai na la ka jong ka ri sha ka ri nongwei lehse ha ka jingshah pynryngkang par lane kumta ter ter, u don hapdeng ka jingsngewsih. U don hapdeng jong kata ka por kaba u mad ïa ki jingsheptieng bad ki jingsngew artatien. Ka por kaba u sngew kumba U Blei u jngai na u. Wat hapdeng jong kita ki por, kane ka Salm ka ïathuh ïa ngi ba une u nongrwai Salm pynban u bat skhem ïa ka jingngeit ka jong u ha U Blei uba im. Bad nangta u buh ha U Blei ïa kata ka jingkyrmen ka jong u, ka jingkyrmen kaba ma u u buh ha U Blei uba ma u u shakri. Para bangeit, namar kata ha kane ka por ngin ïa kren halor jong kane ka bynta, ka jingkyrmen hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Ngin ïa peit ïa kane ka Salm naduh ka dkhot kaba nyngkong ter ter. Para bangeit ba ïeit baroh, naduh kane ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba lai, ngan pule sha phi ha kane ka por. Kumba u thrang u keirang ïa ki wah um, kumta ka thrang ka mynsiem jong nga ïa me, A U Blei. Ka mynsiem jong nga ka sliang ïa U Blei, ïa U Blei uba im. Lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei? Ki ummat jong nga ki la long jingbam ïa nga mynsngi bad mynmiet, katba ki ïa ong ïa nga ha la ka sngi, hangno uta U Blei jong me? Kane ka dkhot 1 haduh 3 ka pynpaw ïa ka jingthrang jong u nongrwai Salm. Ka kren shaphang ka jingthrang ka jong u nongrwai Salm. U nongrwai Salm u sdang ïa kane ka Salm da kaba u pyni ïa ka dur ka jong u keirang uba sliang bad uba thrang ïa ki wah um. Bad lah ban sngewthuh ba kane ka jingsliang bad kane ka jingthrang ka jong une u keirang ka wan lehse na ka jingtyrkhong, ka wan lehse na ka jingshit kyrang jong ka sngi. Bad ha kum kane ka por, bad ha kum kata ka por kaba une u keirang u dei ban ïaid lynti, ka jingthrang bad ka jingsliang ïa kita ki wah um ka long kaba ym lah ban batai. Bad ha kajuh ka rukom, para bangeit ba ïeit, u nongrwai Salm u ïathuh ïa lade lane u batai ïa lade ba ka mynsiem jong u ka thrang, ym ïa kita ki wah um, hynrei ka thrang bad ka sliang ïa U Blei. Ngi pule ha kane ka dkhot kaba ar, ngin ïohi shai ïa kane ka bynta. Hangne u nongrwai Salm u kren shai, ym dei ba ma u ruh u thrang ïa kita ki wah um, hynrei kata ka jingthrang ka jong u, ka jingsliang ka jong u ka long ïa U Blei. Namar kata kine ki dkhot ki pyni ïa kata ka dur jong ka jingthrang kaba ym lah ban batai, lane ngi lah ban ong kata ka desperate need kaba u nongrwai Salm u don ha kane ka por, kata ka jingthrang kaba long kyrkieh, kata ka jingsliang kaba donkam mynta mynta hi. Bad kata ka long ka jingthrang bad ka jingsliang ka jong u ïa U Blei uba ma u u shakri, para bangeit. Nangta ngin peit ïa kane ka dkhot kaba ar, ka ïathuh shuh shuh. Ha kane ka dkhot kaba ar ngin ïohi shuh shuh ba la ïathuh ïa ngi, la nang batai shuh shuh ïa kata ka jingthrang bad kata ka jingsliang kaba don ha ka dohnud ka jong u. U ong kumne, lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei? Lano ngan wan bad ngan paw ha khmat U Blei? Kata ka dei ka jingthrang jong u. A lano pat ba un ïoh ban pynïasoh biang ïa lade bad U Blei? Lane a lano pat ba un ïoh biang ban ïasoh bad ki briew ki jong U Blei ha kata ka temple lane ka tabernacle kaba u ju ïa shakri lang ïa U Blei? Para bangeit ba ïeit baroh, hooid, kam dei ba une u nongrwai Salm um ngeit ba U Blei u don ha ki jaka baroh. Hynrei kata ka jingjngai jong u na ka ïing ka jong U Blei ka la pynnoh mynsiem ïa u. Bad ha kata ka jingsngewsih kaba ma u u don, u sngew kumba U Blei ruh u jngai na u. Para bangeit, kane ka dkhot kaba lai, ha kane ka dkhot kaba lai ngin ïohi ba hangne la kren shaphang kata ka jingsngewsih ka jong u nongrwai Salm. Ka dkhot kaba lai ka ong kumne, ki ummat jong nga ki long jingbam ïa nga mynsngi bad mynmiet. Uwei u riewstad jong ka Baibl, u Bible commentator, u batai ïa kine ha ki ar tylli ki bynta. U ong kumne, ba kita ki ummat ki jong u lane kita ki jingsngewsih ki jong u ki lah ban long kaba nyngkong, ba kita ki ummat jong u ki long namar ba u thrang eh ba U Blei un pyllait noh ïa u. Nangta kaba ar pat, kita ki ummat ki lah ban long ruh namar ba u sngew kumba U Blei u la jngai na u. Ka lah ban long kawei na kita, hynrei kawei kaba ngi sngewthuh shai ka long ba kita ki ummat ki jong u ki long ki jingthrang ki jong u ïa U Blei, bad kata ka jingthrang ka jong u ka long ka jingthrang kaba kyrkieh, ka long ka jingthrang kaba u kwah mynta mynta hi. Nangta para bangeit ba ïeit baroh, ngi ïa peit ïa kine ki dkhot kiba bud. U nongrwai Salm u don hapdeng jong ki briew kiba kren beiñ ïa U Blei jong u. Hangno uta U Blei jong me, ki ïa ong kita kiwei pat kiba la ïa don ryngkat bad une u nongrwai Salm. Kata ka la nang pynnoh mynsiem shuh shuh ïa u. Ngin da peit kane ka dkhot, kane ka dkhot kaba lai, kine ki bynta kiba shadien. Ki ong kumne, katba ki ïa ong ïa nga ha la ka sngi, hangno uta U Blei jong me? Bad kata ka sur kaba sawa na kiwei pat kiba la ïa don ryngkat bad u, ka la nang pynkhuslai shuh shuh ïa ka mynsiem ka jong u. Ka la nang pynsngewsih shuh shuh ïa ka mynsiem ka jong u, para bangeit. Kumto kumba ngi la ïa peit ïa kane ka dkhot kaba ar, ki ummat ki jong u nongrwai Salm, nangta pat de ïa ki jingshah kren beiñ ki jong une u nongrwai Salm. Nangta ngi poi ha ka dkhot kaba saw, ka ïathuh shuh shuh ïa ngi ba kita ki jingjia lane kita ki jingïashem ki jong u, ki la nang ban shuh shuh kita ki jingsngewsih lane kita ki jingtynjuh kiba ma u u ïakynduh. Ha ka dkhot kaba 4 ngin peit ka ïathuh ïa ngi kumne, ïa kine kiei kiei nga kynmaw bad nga theh noh ïa la ka mynsiem hapoh jong nga. Kumno ba nga la ju leit bad u paidbah, kumno ba nga la ju leit bad u paidbah, bad ba nga la ïalam ïa ki sha ka ïing U Blei da ka jingsawa, ka jingkmen bad ka jingïaroh, u paidbah uba rkhie ïa ka jingkhawai. Para bangeit ba ïeit baroh, kita ki jingkynmaw ki jong u, hangne u nongrwai Salm u kren shaphang ki jingkynmaw ki jong u ïa kita ki por kiba leit noh, kita ki por kiba ma u u ju ïoh ban kiew sha ka ïing ka jong U Blei, kata ka por kaba ma u u ju ïoh ban ïa shakri lang bad kiwei pat ki paidlang ki jong U Blei. Bad haba u kynmaw ïa kita, para bangeit, bad dei ha kata ka jingkynmaw ka jong u, ba kita ki jingkynmaw ki jong u ki la nang ban shuh shuh kata ka jingsngewsih, la nang pynsngewsih shuh shuh ïa ka dohnud bad ka mynsiem ka jong u. Ki para bangeit ba ïeit baroh, hapdeng jong kita ki jingsngewsih kiba u nongrwai Salm u la ïakynduh, ki ummat ki jong u mynmiet bad mynsngi, ki jingshah kren beiñ ki jong u ha kiwei pat, nangta pat da kita ki jingkynmaw ki jong u ïa kita ki sngi kiba suk, ki sngi kiba kmen, ki la long, ka la ban khia ïa ka dohnud ka jong u, ka la pynlong ïa u ba un noh mynsiem. Bad para bangeit ba ïeit baroh, bad dei ha kum kata ka por ba une u nongrwai Salm u ïakren bad la ka mynsiem jong u. Dei ha kata ka por ba kita ki jingsngewsih, ki jingnoh mynsiem, ki jingsngew artatien bad ka jingsheptieng, u leh kumno? U khlem phai shano shano ruh, hynrei u la phai sha la ka jong ka mynsiem ka jong u, bad ba u la ïakren ruh bad la ka jong ka mynsiem ka jong u. Ngin ïohi, para bangeit ba ïeit, ha kane ka dkhot kaba 5, ïa kine ki dkhot kiba u ong ïa la ka jong ka mynsiem, u ong kumne: Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga, bad ba pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. U nongrwai Salm hangne u sangeh. U sangeh ban pyrkhat shaphang kita ki jingïashem ki jong u, kita ki eriong kiba wan beh ha ka jingim ka jong u, kita ki jingtynjuh kiba wan kum ki khnam kiba meh ding ha ka jingim ka jong u. Bad u phai sha lade ban ïakren bad la ka jong ka mynsiem jong u. Para bangeit ba ïeit, hangne ngi shem ba u nongrwai Salm um shym la pyndem noh ïa lade ha kita ki jingeh kiba u ïakynduh lane kita ki jingduh mynsiem kiba u ïashem ha ka jingim ka jong u, um shym la surrender noh ïa lade ha kita kiei kiei baroh. Hynrei u la kyntu ïa la ka jong ka mynsiem ka jong u, ba kata ka mynsiem ka jong u ba kan kyrmen ha U Blei. Balei pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga? Balei ba pha long kaba la pynnoh, ko ka mynsiem jong nga? U ong ruh ïa kine ki kyntien: To kyrmen pha ha U Blei. To kyrmen pha ha U Blei. Para bangeit, ha kata ka jingkyrmen, une u nongrwai Salm u sngewskhem haba u buh ïa ka jingkyrmen jong u ha U Blei, bad sa shisien pat un ïoh, u don kata ka jingkyrmen kaba skhem ba sa shisien pat un ïoh ban ïaroh ïa U Blei uba long u nongpynim jong u, uba long u mawsiang u jong u. Um shym la pynduh mynsiem ïa lade. Bad kaei kaba ma u u don, para bangeit? U don ka jingkyrmen. Hope in the midst of hopelessness. Ka jingkyrmen hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen. Para bangeit, kine ki dkhot kaba 7 haduh 8, ha kine ki dkhot u nongrwai Salm u kren shaphang kata ka jingjylliew jong kita ki jingbankhia kiba ma u u mad ha ka jingim ka jong u. Bad na kata kaba jylliew jong kita ki jingbankhia kiba don ha ka dohnud ka jong u, ha ka jingim ka jong u, nangta, para bangeit ba ïeit, u phai sha U Blei bad u pyrta sha U Blei ha ki jingduwai ki jong u. Para bangeit ba ïeit baroh, na kata kaba jylliew duh jong kita ki jingduh jingkyrmen, na kata kaba jylliew duh jong kita ki jingeh ki jingïaleh kiba u u mad, nangta, para bangeit ba ïeit, u u la phai sha U Blei, u la pyrta sha U Blei ha ki jingduwai ki jong u. Nangta para bangeit, ha ka dkhot kaba 9 bad kaba 10, hangne kine ki dkhot ki ïathuh ïa ngi ïa ka jingphla hok. Une u nongrwai Salm u phla hok, u phla hok ha khmat jong U Blei. U phla ïa kita ki jingsngewsih ki jong u, u phla ïa kita ki jingsheptieng ki jong u, u phla hok ïa kata ka jing, ha kane ka jingrwai u ïathuh lut ha khmat jong U Blei ïa kita kiba don ha ka dohnud bad ka mynsiem jong u. U ïathuh ha U Blei ïa ki jingnoh mynsiem, u ïathuh ha U Blei ïa ki jingduh jingkyrmen. U plie ïa la ka jong ka dohnud baroh ha khmat jong U Blei. Bad ba u phla, u phla, u ïathuh hok ha khmat jong U Blei khlem kano kano ka jing, um shym la buhrieh ei ei shuh na u, namar ba u la plie ïa la ka jong ka dohnud ka jong u. Ko ki para bangeit ba ïeit baroh, para bangeit ba ïeit baroh, mynta ngin poi sha kane ka dkhot kaba 11. Bad ha ka dkhot kaba 11, para bangeit, kane ka dkhot kaba 11, lada phin peit, u leit phai biang sha kito ki dkhot kaba sha khmat ka dkhot kaba 5. U ong biang ïa kine ki juh ki kyntien: Balei pha long kaba la pynnoh ko ka mynsiem jong nga, bad balei ba pha pynkhih hapoh jong nga? To kyrmen pha ha U Blei. Para bangeit, hangne sa shisien u nongrwai Salm u la ïakren biang bad la ka jong ka mynsiem. Hangne u ïakren biang bad la ka mynsiem, bad u pynkynmaw ïa lade ïa kiei, para bangeit? Ïa ki jingleh isynei U Blei mynsngi bad mynmiet. Nangta u pynkynmaw ïa lade ba U Blei u long u mawsiang ba skhem. Lada ngin peit sha kine ki dkhot kiba ha shuwa jong kane ka dkhot kaba 11. Bad dei hangne ba une u nongrwai Salm u pynphai biang ïa la ka jong ka mynsiem jong u ban shaniah ha U Blei. Para bangeit, nga mutdur ba kata ka mynsiem jong u ka don hapdeng jong ki jingduh jingkyrmen, ki jingsngew khuslai jong ka jingim, ki jingtynjuh kiba u mad. Nangta para bangeit, nga mutdur ba u pynphai biang ïa la ka jong ka mynsiem ka jong u sha U Blei. Bad sa shisien u pynim pat ïa kata ka jingkyrmen jong u hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen ha la ka jong ka mynsiem jong u. Bad para bangeit ba ïeit baroh, nga ngeit ba kane ka Salm ka don shibun kiei kiei ban hikai ïa ngi, khamtam haba ngi dei ban ïaid lyngba ïa kane ka por kaba eh. Bad haba ngi peit ïa kane ka Salm, ngi ïohi, ngi lah ban peit, ngi lah ban ïohi san tylli kiei kiei lehse kiba lah ban long ki jingpynkynmaw ïa ngi lane ki jinghikai ïa ngi, para bangeit. Une u nongrwai Salm kaba nyngkong, une u nongrwai Salm u la ïakhun ïa kita ki jingeh kiba u la ïakynduh. Para bangeit, ka long ka jingpynkynmaw ïa ngi ruh ba ma ngi ruh, para bangeit, ngi im ha kane ka pyrthei kaba ngim lah lait na kine ki jingeh, na kine ki jingïaleh. Hynrei ba ngin ïakhun ïa kine ki jingeh bad ba ngin ïakhun lang kum ki khun ki jong U Blei, ngi don ka bynta kaba ngi ruh ngin ïakhun ïa kane ka jingeh kaba wan ha kine ki sngi kiba mynta. Kaba ar, para bangeit, u nongrwai Salm u la pynsngewthuh ïa la ka jong ka mynsiem ba u don U Blei. Para bangeit ba ïeit baroh, ka long ka jingpynkynmaw ïa ngi ruh hapdeng jong kine ki eriong kiba khih, ba to ngin pynkynmaw, ngin pynsngewthuh ïa la ka jong ka mynsiem ba U Blei u dang bat ïa ka pyrthei ha ki kti ki jong u. Bad U Blei u don, u long ma u uta uba control ïa kiei kiei baroh ha ki kti kiba don bor ki jong u. Ngin pynsngewthuh ïa la ka jong ka mynsiem ba U Blei u don, para bangeit. Nangta kaba lai, u nongrwai Salm, nangta ngi ïohi na kane ka Salm ba kita ki jingtynjuh, ba kita ki jingeh, ki jingïaleh, kim lah ban tuh noh ïa ka mynsiem jong u. Kim shym la lah ban tuh noh ïa ka mynsiem jong u, para bangeit. Kane ruh ka long ka jinghikai na ka bynta jong ngi, para bangeit. Hapdeng jong kine ki eriong, ki erlang thari kiba ngi ïakynduh, wat nym shah ba u Soitan un tuh noh, un lute noh ïa kane ka mynsiem ka jong ngi. Para bangeit ba ïeit baroh, nangta ngin ïa peit shuh shuh kaba saw. Nangta u la pynim pat, u nongrwai Salm u la pynim pat ïa kata ka jingkyrmen ka jong u kaba u don ha U Blei. Para bangeit ba ïeit baroh, kane ruh ka khot ïa ngi ba ma ngi ruh kum ki khun ki jong U Blei ngi don ka jingkyrmen bad to ngin pynim pat ïa kata ka jingkyrmen kaba don ha ki dohnud bad ki mynsiem ki jong ngi, ba ma ngi ruh ngin ïaid da kata ka jingkyrmen. Bad kaba san, para bangeit ba ïeit baroh, u nongrwai Salm u la ïaid shaphrang da kata ka jingkyrmen kaba u don ha U Blei wat hapdeng ki jingduh jingkyrmen. Para bangeit ba ïeit baroh, nga ngeit ka long ka jingpynkynmaw na ka bynta jong ngi lang iwei pa iwei. ba ka khot ïa ngi ba ma ngi ruh ngin ïaid shaphrang da kata ka jingkyrmen, wat hapdeng jong kine ki jingduh jingkyrmen, ba ngin pynkynmaw ba U Blei u ïaid ryngkat bad ngi, ba U Blei u don ryngkat bad ngi. Para bangeit, hapdeng jong kine kiei kiei kiba ngi ïakynduh, nga pynkynmaw ïa ngi baroh, to ngin pynim ïa kata ka jingkyrmen kaba ngi don ha U Blei, ïa kata ka jingkyrmen ka jong ngi kaba ma ngi ngi don ha U Blei. Bad kumba don kawei ka jingong kaba ong, "As long as we have God, we have hope." Para bangeit, katba ma ngi hi ngi dang don ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi, ngi don ka jingkyrmen. Para bangeit, ka jingkyrmen ka dei kaei? Ka dei ka jingïohi jong ngi kum ki khun ki jong U Blei, ba U Blei u don bad ngi, bad u ïalam ïa ngi wat hapdeng jong kine ki jingat phyllung kiba shyrkhei. Para bangeit ba ïeit, namar kata ka pynkynmaw ïa ngi ba to ngin pynkhlaiñ ïa kata ka jingkyrmen kaba ma ngi ngi don ha U Blei. Bad para bangeit, nga kwah ban pynkut ïa kane ka jingïasyllok da ki kyntien ki jong u Paul. Ha ka shithi ka jong u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong kaba 5 bad ka dkhot kaba 3 haduh 5, u pynkynmaw ïa ngi ba ngi lah ban sngewkmen ruh ha ki jingjynjar. U pynkynmaw ïa ngi ba ngi lah ban sngewkmen ruh ha ki jingjynjar. Para bangeit, ha kane ka dkhot u Paul u kren ïa kine ki kyntien ba ka jingjynjar ka pynlong ïa ka jingïaishah. Ka jingïaishah ka pynlong ïa ka jingshem mynsiem. Bad kata ka jingshem mynsiem ïa ka jingkyrmen. Para bangeit ba ïeit baroh, to ngin kyrmen skhem ha U Blei kum ki khun ki jong U Blei. Bad kata ka jingkyrmen kan ym pynlehraiñ buh khoh, kein ong u Paul. Para bangeit ba ïeit baroh, nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba jong kane ka jingïasyllok na kane ka ktien ka jong U Blei. Kan long ka jingïarap ïa ngi, kan long ka jingai bor ïa ngi ba ma ngi ngi lah ban ïaid shaphrang, para bangeit. Bad ngi duwai ba U Blei un nang ai bor ïa ngi. Ngi don ka jingkyrmen ka jong ngi ha U Blei. U Blei un kyrkhu ïa ngi na ka bynta ka burom ka jong u. Amen. In the dark of the midnight have I oft hid my face, while the storm howls above me, and there's no hiding place. 'Mid the crash of the thunder, precious Lord, hear my cry. Keep me safe till the storm passes by. Till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky. Hold me fast, let me stand in the hollow of thy hand. Keep me safe till the storm passes by. When the long night has ended and the storms come no more, let me stand in thy presence on the bright, peaceful shore, in the land where the tempest never comes. Lord, may I dwell with thee when the storm passes by. Till the storm passes over, till the thunder sounds no more, till the clouds roll forever from the sky. Hold me fast. Ki para bangeit ba ïeit baroh, ha kane ka por ngi la poi sha kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri ka jong ngi. Ngi ainguh ïa U Blei na ka bynta kiei kiei baroh kiba ngi la lah ban pyndep. Bad nga ngeit skhem ba U Blei un kyrkhu ïa ngi lyngba ka jingsyllok kaba ngi la ïoh bad kumjuh ruh ïa ka jingrwai kaba ngi la ïohsngew lyngba jong kane ka por. Mynta shuwa ba ngin poi sha kaba ngin pynwai noh ïa kane ka jingshakri, para bangeit, ngin ïa shim bynta lang ha ka jingduwai. Phi lah ban duwai la ki jong ki dohnud ki mynsiem ki jong phi ha ki ïing ki sem ki jong phi. Ngin kynmaw ha ka jingduwai ka jong ngi na ka bynta ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ngin kynmaw na ka bynta u Chief Minister bad kiwei pat ki minister kiba don ïa ka bynta kaba ha khmat ban ïalam ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Hooid, ngin kynmaw kyrpang na ka bynta ki doktor bad ki nurse kiba dei ïa ka ban ai ïa ka jingshakri ha kaba kum kane ka por. Ngin buh ïa ki jingduwai kiba kyrpang na ka bynta jong ki. Hooid, ngin kynmaw ha ka jingduwai ka jong ngi kyrpang ruh na ka bynta ki mynsiem kiba kordor kiba la ngat ha kane ka jingpang. Ngin duwai ïa U Blei ba U Blei un isynei ban pynkynriah noh ïa kine ki jingpang kiba don ha ka met ka jong ki. Bad ngin duwai ruh na ka bynta shibun kiwei pat ki mynsiem kiba kordor kiba don ha ki jaka kiba pher kiba pher, kiba dang hap ban isolate ïa lade. Ngi duwai ïa ka jingdon ryngkat ka jong U Blei na ka bynta jong ki ruh. Bad ngin duwai ba U Blei un ïalam ïa ngi kum ka ri bad ka jaitbynriew hi, ba U Blei un isynei ban pynmad ha ngi ïa ka jingdon ryngkat ka jong u hapdeng jong kine ki jingïakynduh kiba ma ngi ngi dei ban mad lyngba jong kane ka por. Hooid, ngin kynmaw ruh ha ki jingduwai ki jong ngi na ka bynta shibun kiwei pat ki seng bhalang, ki seng kiba pher kiba pher, kiba mih shakhmat ban ai ka kti kamon, ka kti kadiang, ban ïarap ban ïakyrshan ha kum kane ka por. Bad nga duwai ïa U Blei ruh ba U Blei ruh un kren ha ngi ruh iwei pa iwei, ba ma ngi ruh ngi lah ban ïashim bynta ha ino ino i rukom iba ma ngi ngi lah ban long ka jingïatreilang, ka jingïakyrshan lang ha kum kane ka por kaba ma ngi ngi mad ïa kine ki jingeh. To ngin ïa duwai. Blei uba U Kpa jong ngi uba ha bneng, kumne ko Trai ngi dem ha ki sla kjat kiba khuid kiba kyntang ki jong me. Trai Jisu baieit, ngi wan ha khmat ka burom ka jong me ko Trai, ngi wan ban pyndem rit ïa lade ko Trai Jisu baieit, bad ban phla ha khmat jong me ko Trai ba ngim long ei ei ruh em ko Trai khlem ma me. Ngi donkam eh ïa me bad khamtam eh ha kum kane ka por, A Blei, kaba ngi kum ka jylla ngi dei ban ïaid lyngba ïa kine ki jingjia ko Trai Jisu baieit. Kynrad Bha, ngi buh ha khmat jong me ko Trai na ka bynta kane ka jylla ka jong ngi ko Trai, isynei ko Trai ïa kane ka ri ka jong ngi ko Jisu baieit. Kynmaw naduh ki nongïalam jong kane ka state ka jong ngi ko Trai Jisu baieit, men don ryngkat naduh u Chief Minister bad kiwei pat ki minister kiba don ïa ka bynta kaba ha khmat ïa ka ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Trai, ai ha ki ïa ka met kaba koit kaba khiah, ïa ka jingstad ka jingshemphang, kin lah ko Trai Jisu baieit ban pynbit pynbiang ïa kiei kiei baroh. Trai, ngi duwai kyrpang ruh na ka bynta ki doktor bad ki nurse ko Trai Jisu baieit. Kynrad Bha, me ïohi ko Trai Jisu baieit, ha kum kane ka por ki don ha khmat eh ïa ka ban ïakhun ïa kane ka khlam ko Trai Jisu baieit. Trai, ai ha ki ka jingstad, ai ha ki ka jingshemphang, bad ai ha ki ruh ïa ka jingkoit jingkhiah ko Trai Jisu baieit. Bad to da kyrkhu eh ma me, A Blei, ïa ki kti ki jong ki, ïa ka jingshakri ka jong ki ko Trai, ba hangno hangno ba ki buh ïa ka kti ka jong ki ko Trai, kan long ka jingpynkhiah ko Trai Jisu baieit. Ngi kynmaw ha ka jingduwai ka jong ngi kyrpang eh na ka bynta ka ïing ka jong i Doktor Sailo, u shakri u jong me uba me la ibit ban shim noh sha lade ko Trai Jisu baieit. Trai Jisu baieit, ngi duwai na ka bynta jong ka ïing ka jong ki, i kurim i jong i, ki khun, ki kti, ki ksiew baroh ko Trai Jisu baieit. Wat nym ïehnoh ïa ki ko Kynrad Bha, don ryngkat bad ki ko Trai ha kum kane ka por, ba kin mad ïa ka bor ka jong me bad khamtam eh ïa ka jingpynkhiah ka jong me, A Blei. Bad ko Trai Jisu baieit, kumba me ong, bad da ka jingsngem snam ka jong me yn pynkhiah ko Trai Jisu baieit. To isynei ban pynkhiah ïa kine ki khun ki jong me, ki shakri ki jong me bad kiwei ruh ko Trai kiba la ïoh ïa une u khñiang ko Trai Jisu baieit, ïa kane ka jingpang ko Jisu baieit. Trai, ngi buh kti ïa ki ruh ha ki ksangti kiba don bor ka jong me ko Trai. Bad ngi ngeit skhem ko Trai ba men ym ïehnoh ïa ki ko Kynrad Bha. Trai Jisu baieit, don ryngkat bad kiwei ruh ki mynsiem kiba kordor kiba dang don ha ki jaka kiba pher kiba pher, kum ban ïada ko Trai Jisu, ym ka lad ïa ka ban ïada ïa ki. Trai Jisu baieit, ngi duwai ba men ym ïehnoh ïa ki ruh ko Trai Jisu. Ngi kynmaw ha ka jingduwai ka jong ngi na bynta ki longïing longsem kiba mad ïa ki jingeh, khamtam ha kum kane ka por ha kaba ym biang ka kam ka jam, ka kamai ka kajih. Trai Jisu baieit, nga duwai ba men kren ha ngi iwei pa iwei ha la ki jong ki jong ki shnong ki thaw kiba ma ngi ngi don. Ngin ïohi ko Trai ki marjan ki marpar kiba donkam ïa ka jingïarap ka jong ngi ko Trai, bad ba ngin pynjrong ruh ïa ki kti jong ka jingïarap ko Trai Jisu baieit. Nga duwai ba men ïarap ko Kynrad Bha ïa ngi iwei pa iwei. Hooid, ngi duwai ruh na ka bynta ki seng bhalang kiba pher kiba pher, ki riew shimet kiba mih shakhmat ko Trai ban ïakyrshan, ban ïatrei ryngkat ko Trai Jisu baieit, ban ïakhun ko Trai ïa kane ka khlam kaba don hapdeng jong ngi ha kine ki sngi ko Trai Jisu baieit. Trai, men long ryngkat bad ki ruh, ki ruh kin mad ïa ka bor ka jong me ko Trai Jisu baieit. Nang isynei men pyndonkam ïa ki. Kynrad Bha, shimti lang ïa ngi iwei pa iwei kumne ko Trai Jisu baieit. Map te Trai ki pop ki lait ki let baroh kiba me shem ha ka jingim ka jong ngi ko Trai Jisu baieit. Namar ngi pan bad ngi dem ïa kine baroh ha ki kyrteng jong U Trai bad U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Ha kaba wai noh, to da ai ba ka jingïeit ba ka jong U Blei U Kpa, Ka jingai ei ka jong U Jisu Khrist uba U Trai lem ka jingsyllok ba thiang kaba bym shait bor ka jong U Mynsiem Bakhuid. Kine ki jingkyrkhu kin da long ryngkat bad ngi iwei pa iwei, ki ïing ki sem ki jong ngi, ki dkhot jong ki ïing ki jong ngi, kine ki juh ki jingkyrkhu kin da long ryngkat bad baroh kito kiba dem kiba mane ïa me ha kane ka ri ka jong ngi, kylleng satlak jong ka pyrthei ruh, naduh mynta bad shaduh ki bymjukut.